Shubor nakaslem jong unausan hima. Ya ka jing ruai bala ai kerteng jing pom daw kabala ruai do ba warok pri bam kwai hedwar ublei bar kabala ruai penthamai biang do samla Gabriel T Maulong laplat pat ba no do president ka NPYF uba kitbok lang nong rem menta ka sngi ka arpunyo trik unai lur ar hajar ar pu ar hapo ka YouTube channel ar warok pri Hakate kasni pelat ya kate jing ruai bala pelong ha opus kam joka National People's Party layadon lang digid khot kaseng kinong sha khot smobha ko khun ba warok pri bam kwa hedwar ublei bat kiwei Hagani kasni samla Gabriel T Maulong la rungru sha kaseng National People's Youth Front ya kabala priang smobha ru do president joka NPYF ba kitbok lang nong rem Arwai dai late barok de mo bat menta lapan bahab yang ya kena kejengwai dah iba Gabriel Timolong te ingin sayo ya ban ya pelat ya kena kejengwai te nan kong ngasoban ai kulei yang ilang barok ki dekat ke state executive committee ke pagi bangajok spokesperson bagi kupor komisi berang joka rambrai dengan konstitusi hani ngidon ki dekat nak distrik ro masuk yang kelum lang ilang barok Kerpang ya pi pamolong bat ya tenhon bitung pi ki kong badi khon jadi lead warok demo tengi dokumen sibon hadu kata-kata bang yo ya kena lat kum ka youth front ya ka ba ya kedo sendom ya pi kum ki bahi ngasam jong lead warok de ashkentin arkentin na kaliang jongi ngitip ha ya lead warok de ulah senyang sibon ya ka jala ka jugi lengba karwai ka jugi lengba ki jingruai ki pon ki ba ila thau ki ba ngahi marwai nga judam ki jing suit ka ba kerpang bhai ki jingruai ki jong ipa jong phi ni so ko ban hadu kata-kata bang yo ya kene lat kum ka yut from ya ka ba yo pelat pat ya kene ki jingruai kum ka jing kan mau rom ka jing ai rom ya ipa jong phi ilet warup de ki jingruai ki ba kongsan ki ba nga kan mau bhai ki jingruai la ka de ki jingruai jing it laki jing ruai ki ba pen sam ki ngi ba bat ba don jimut lo mo ka we laki jing ruai ki ba shop bhai nga habang le jing le barbor ha ki kali ka ba jing ruai jam lo habang don marwai kham tam ka jadu ayusha ka jing ruai ka ba pen shop mun sem bhai ngi ki ba dang ya ki sam la di por snam ki ba la le no ka jadu ayusha nang tamangi ki sam la ki bon nong kendong le le habangi yo ya ka ban Ruai la ni ban pet yek tu ki video na kam ta ka tu ku ye jing ruai nam ta jongi ki nong kendong ka tu ka bai ong hai kong thai di arnga ka badai ki jing ruai ha ka tin maram ki jongi ka dei ki jing ruai ka ba ngadang sap shi sap ni so ba ka long ki jing ruai ka ba komik henry ka ba don pat ki jing mut ka ba yar ha ka ki jing ruai di shibun ba ki jing ruai ba irwai ta ka ri ka ba irwai ta ka jing sneng ni kraw yang ki kon samla kajing ruai nang ta ban ai burom ya ki kmi ki pa pat sibor ma kajing ruai ki ba ulet warok de ular ruai ngadang pet dang share ya ka wei ka video ka ba haswa ba inlet yang pertai ngatra sisnem ko ba to ka video clip ka ba ngapet ya kajing ruai ki ba irwai lang bat ilet rana karkongor kala penlong ya nga bangan long mensem ba ngapet itu ka irwai ta to jing ruai ko di ba irwai ma i ba i rana karpongor lit rana karpongor item ya ka kita te shibon ki senyang ki ba une ureu khrau jogi upai tor ba paunam jong kari kasi jogi ulah no senyang dan raya kita ki baro min sanang item te kene por sa season ngap yang sobhai ngilang baro pat kerpang ya iba simolong iba Gabriel Maulong bat ya ki bahayang sen bat ya ka tim gitu ki baro away ha ka program pa sini agni ka por ko ban peti pa ba ngin plat ya kani ka jingruai ka ba kerteng chipom daw ya ka ba labun gi pat ba mo ba gi pet ki comment sa ka channel our update ba ka juplat gi jingruai gi jong i bang jingruai ki bon ki ba sikar pa de nga ban ruai biang ka jingruai gi jong i ki om ba ki sultanat tinga sultanat nga comment ka ta ka jing ai sim gi jong ki ka polong ya nga ba benta sa sisien ngam cover biang ka jingruai ji ba or update ka teng jingruai ka di chipom daw ban ai ka jing kuble ka ba kerpang ya ka National People's Youth Front ba ka baiting ka mo jilut jiksap akan ka music video kamta me iba ba job bro kuble jibon ba job
Sekawiru ke iga berpelong yang abangan ruai ke jiruai jui baar warok pedi kalong ban penek pensa ya ke kerteng bat ya ke jiruai ke jong i. Ti kini ke pulang dan kentin ya abangan keren dari ke shu ai ku blay mo ya ke NPYN kamtar ke ru but get scam api ki pat ba kershan ke music video dengan apply pat ba ke channel ar warok pedi kenapa bangan na abangan penbi sekiwi-kiwi ke jiruai nang ish kaman but get scam ru bangan sayo lat bangan ruai ski jiruai jung iba rana karkungon ko hai waru blay get scam wala iba ar warok pedi yung ada jung ni seperti Henry get scam pat ba yo i yang ina jerong mo te ngadon kam ke blessings na iro but get scam i la don ke jaka ke kerpang bansa jing kenmau hakaba kum ka political party yo iba wat kinong ruai ru kilai don bentalem bat kene ka political party ke jongi hakaba nakalian jongi ke NPYF bat ke parti MPP nilong ki bakloi bangin kershan nada pierung lai sa ka parti kebut nginla bangin wara kita ki jingkela hakaba ki khon samla jongi ki dan ya kasap hakaba karwai kaput katem bat bun ki benta tinga sobat ai ku blei ye samla Gabriel ti maulong iba la shimkya ya kane ka jingrai ka ba ni pensa ya ka kerteng ka jong i liet warok pedi kumba ong ka tin khasi im ka kerteng sa kanam kalong shisha kata ka kentin jong ki tumen hendai ha ka ba ki khon samla ka dang yat ka por kemud kidang kenmau ba kidang pensa kenmau ya kini ki kaitor ki ba paunam jong kane ka jela ka jongi ngasoban ai ku blei ya ka ying ka semru jongi liet warok pedi ki brai dolang ki parlok ki grup berok ki ba lawan ai mensim ni samla Gabriel ti maulong but ngasko ka digasni ka ba kongsan hadu kata-kata om tang bangin pelat ya kane ka jingrai hawat kum ka NPYF ngilai persyang ni bor baret ban kershan ban produce ya kane jingrai kajing ya lenti jonga secretary president ba pe ro kumno bangin ya la bangin ya no itai senyang lesi teng ki pat ba genong try ka parti NPP ka bun pisah ndrei kumno ngi yo ya kata ka bangin yarap ya pi kemet ni sotu mangi kinong ket kam ba khmat ba kumno ngi la ban wanra kita ki donation ki ba ki bun ki brio ki ba ya ka parti ka jongi kemet ki yarap yangi da ka bam kwa ban penpau ya ka keteng kata ka dai kai yo pi ong ba ni produce ya kan nga jingra da ka ba kabay pisa ka party kam dai kum tah dai ki bon kita ki well wishes ki balong silent ki ba ki yarap ya ka party NPP nomor ba ki yo i ba ka dai ka party ka ba la ban kentiu sha ya ka ne ka jela ka ba i ka jongi ba ka ba ngok man palat ha ka ne ka si ka long ba om tang bangin release ya ne video handrai ngin yo senan ba isamla Gabriel ti maulong in long ru udukhat ubapura jongka National People's Party ba ke NPYF kumjo te ngasko dakini ki kentian khniat nga ai ku blei samla Gabriel ti maulong ba irashim ya karai rangba bain rong ka ne ka party ka jongi ngas tharai ba kadi ka jingyo i jinga jong pi ba yo i kani ka party kadi ka National Party ba kala nang su thi ki jela ba pher ni so tu ki bon ki jing ban ya kani ka party namar ba kumba ni tip yaw ding bobon so kibon baben ndray ngidap da jing kamen pat bakata nang ben kata kinang join ki samla om tang ki political party leaders ki papero ki sama ki nang join om tang hang apa is kasil west kasil sha west janja hills east janja hills bon ki samla ki la join ngene party nomor bakyo iba party kadon ya kanong rem bakadon ya taka jingge kli kumno bangin yalam lenti ya ki youth hakane ka jela jongi te ngadap da jing keman ba da jing don jong pi ban rung kane party jongi angek ba usumbai ba pindat na mata kane party jongi kan sapriang habar koi ka state ka jongi da kane ka sap ka bapidon mata kane ka dam karwai ka put jong pi angek ba ngindang la ban penkiu susu ya ka National People's Youth Front ya ka NPP bat khamtam ya kasap ka phong ka ba ki pun samla jong jela jong igidon kata ka de ke ka kongsan ka ba wan hakmat do ban ye ke hindai nganget ba da ke jing trish tom lang jong ibaro ngenla bangin wara ya ka jing kala hakane ka state ka ba i ka jongi yang jong iba warok de ba ngade ru kun jong i nga
I kublai pelum ya baro kan lejar kerja you but I kublai ro Gabriel ibla pene pensa ka jilwa ji pa jangan Desa sistem aswa ban yo ban pelaj ini video sa sistem pat naso ong yang ba kari ka burom ka bakraw bang yo ban ai burom yo ni ru kraw ngi burom wife balas nyang hadu kata-kata ya ka chat penem ko jongi leba ka wai ka siaw ka don jimut ka jongi na ta jongi desa sistem ong yang bakalong ka badai yang iki long den ban penek besar ya ka kerteng jongi bakum kini ki ru kraw balas nyang sikadai ya kari pada kejat bener ko jongi hatulang ka wai ka siaw tinggal yo ban pelaj yang ki wai bat kani ka wai kadai ka kerteng ka jimpom daw tiga jimpom daw matrai baro kat ni sufu kan jimpom daw habanga ngayo alat ban yo ya keduk samla lagi ban yo samla ji yo ban iman bakit lai pom daw tikmut kan dia jiwai ro kala ban long ka jimpom daw ya dor ya ro kumbai de ro ki hari ko posisi sedang ngayo ay ban pelaj mo ya Gabriel Timolong siya ka party siya ka National People's Party te kumba nakalian gajongan ka por kung state president jo ka NPYF ngaju apil ya ki kon samla jong kachla jo kari kasi jajab ke juni ba ngide ban wan shakmat ban rum siya karansan jo ka politics leng ba ki political party ba pair tingai kublai ban gaplang subha ba kadial ya pisa sistem bakla siem ya dengan senjam manrung siya National People's Party lembaga National People's Youth Front kabalong kawin na kijin kot kijungi ba man kapori kun samlara ta lanang lastan bakin rung siya ka politics nang ba hakawi kasngi nginyo ya kinong sensyar ki batubit ban yalam ya kan jalan bat kajing kryum kajungi na kapor kan putno ya kita kinong wikmat ki bombyang ya ki qualification bat kum tatat kamantoy ka matsuya kryum na syabar Mereka kumpang jukot nga kot biang mentaru itu kun sama. Bapilong di Baslur barwan syakmat dan penyesok siya ki political party nam taman syakri ya kisnong gatau ya kadong gatan ban ya kejelahi para owe. Dia kata ka jingkot ka juga hari ko po si sundang ngan kot ya i ba kabrem ba in wan ya kapan soy ya kaneka form kamalong kum ka membership ma form ka bapil penyesok pura bat National People's Party. Di shua pengansoi aku akan tetap pemerintah ke asli utara beberapa kendai aja akuar nggak dia berkot berpura jongkan National People's Party pemerintah akan dikepor ansoi te kum kadak ban pau bangila priang pura ya pi kum ba phila keren gitu ade nga kwa ban pedeng shwa ya ga you will search bala kum kadak ba phila nya so pura sa kapati to ba ba ya ha ko kor kan ay ga form kum kadak ba ngila kan baptis la ngila priang pura i sa kapati gitu ni kali Lagi bola koi ban yakin penyabak ya kan ni parti ke jugi hakini perai pula ada no baro nilai supet ya kijing ya trekam ke jugi bat ni snow ba ka National People's Youth Front kadon kami samlarang ba bakin long kinong aibor yang i kong state committee kini i kijing one jong i ba jok ngrup ha ka National People's Youth Front ba ka National People's Party kalau long kijing rap ko kraw yang i dia kan upor pat ni dokumen bagi don yu samla Renol Karkamni iban sa long sa wipat ukti ka man ukti ka diang nam ta jongi ka state executive committee hagan yung por nga so haru an khot ye is na ba ngan yo ay man ay ka ka appointment ka ba nakalian jongi ka state executive committee la yo ay man perkhat na ka ta ban pediang ya i ru ko mo khat ko pra jong ka
National People's Youth Front dapat ko mendukhat bahakamat jong ka National People's Youth Front como Vice President. Nagapat General Secretary yung iba ng suhabat pandai yung sa siyo kadak mengimpian sa iyo. Tahu na itu Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.